Sapriang start kene ka video haki social media bat kham tam pa Facebook hadin bala sakhi bakane ka video kade ke bala mi na ki thain Garo Hills ki pai ba Garo Hills kila ang bakane ka jingjia kala jia men ka santrek ubnai February usdam arah jar ar phausau bat kala jia ka kisnong dedeng ka bedai haki lain Garo Hills hi ki pai ba ki ang am tip shu ki daw ba silandat ba balai kene ka trok kali thong kumtai bat le se la ban David na ki daw chaka jing thot chaka trok Henry yaka report ke batikna hadu menta am simlayo ha ka bai David kene ka jing jia Henry la dan pat ki pai ba ki baang bahkan ka dika jing le chung driver ya le se driver la king bayang ka kle na ka daw chaka dawai klan ke baki shenrang jismat ha bandi la ne le se yo driver la sho samthia ka par bat tip shu Pawat ka truk jung u kala yang kendriang hati ka surok bulu yo be seltor berkat truk kala ya cakmat batung baji cakarai ha kate ke jaka tena kaliang jopi ki pai ba ki basakhi ya kene ka video ke e ka bawan ha ka jingmut jong pi saya komen hapo jong kene ka video ha ka bai dai bat kene ka jingjia